Nalor ka bengi ai jing shakri ban sinai ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapikit offline ni online. Ni ai service ru ki tablet ju bikna school bayo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wari worker. One haya service center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpoh town shopping complex. Ka Jingpynkut interclub ha ka Ialehkai athletics ka Long da ka RBDSA ka beri bynta jong Jingrakhe ya ka golden jubilee dan ya ka Jingrakhe ya ka jubilee ksiar lapun kutno menta ka sngi ha ka badang peteng ban pendep saya ki weipat ke Ialehkai ki bakentop ya ka football bat ka jingpenha perda ya ka jubilee ka Long ha ka khatwai terik unai wing arhajar arpsan ha ka Jingpynkut ya ka interclub athletics uba meral bons im ubri MLA ka Nongpoh constituency ulawan poi kumukongsan ka Long ha ka jingidon lang jong ki nongilam ka RBDSA ki bakentop ya uba RB Shadap ubri presiden uba RR kensai makado uba Pulstar nongrum lembat kiwei kumban sugado khandiat makin nongilam jong ka RBDSA kila nang penkrek syat ban penlong ya ka jingpensa jingken mau ya ka snem rakhe jubilee ksiar jong ka kanhun ha ka khatwei terik unai wing arhajar arpsan hamadan NSCA mini stadium paham sim Nongpoh ha ka baw menteri rangba ka sarkar jilla ukonrat kongkal sangma unsuan ban sakhi ya ka Jingpynkut ya ka Jingrakhe ya ka jubilee ksiar jong ka RBDSA la roban kedo makin nong Ialehkai athletics nagi klub paper kilawan bani sim bynta ha kene ke lempung ki bakentop ya ki kenthei bat ki sinrang bad ha ki Ialehkai paper ka bawatla kamariang ka slap ndrei kam syam la penwit ya ka mensim jong ki nong Ialehkai ki balai khun teng e ha padeng ka jingjur slap lapan mangru ya ki khusnam ban ai se ki nong Ialehkai ki bajop bat wan sakhamat bat ki khusnam ki nong Ialehkai ki batbit tam ons ai ha ka sngi penha perda ka ba onwan ban sakhi da menteri rangba ka sarkar jilla ukonrat kongkal sangma
Ialehkai jadi Kristen dengan Thei, jadi Sak dengan Thei, ya jadi Shem dengan Thei, yang jadi Arsi, lalu Ulen dan Nagasni, but
Ni Jingpynkut yang you wish all the best na keberta yang baru itu tiba job tiba yo di medal. But ni Jingpynkut yang ba kami kalau ni sa di kemau yo hi ba playo e job playo di medal agak di rakhe kawasan Bhoi jong ka RBDSA. But pengisian bagai di la di Nongpoh Shillong di job di kemau haji Shem di Bangwan. Hadir di Hosnam, Hosnam, Live Hosnam, South Hosnam, Terter hadir. Kami ini sementara di Kanlong Kaban Jingpynkut hadir di Pynthut untuk Ialehkai asli. Di Jingpynkut yang ini saya berikan di Shillong ini mana kita beliau sementara hadir di Pynthut. Na kita ke Legend Game saya kisah di Bangwan. Na kita ke National Game tentang Hosnam ada penyu. Ya kama saprian dari dalamnya kaya ini ini skambul penju biru inilah position bynta but pun represent ya di dalam ini berkumra dengan burom jadi ini platform rensan ke RBDSA ke Iaki sngewbha ban Iaka sngewbha ban Pynthut Iaka sngewbha ban burom but bang ini Shem ba kinala untuk kamba di bawah ni Jingpynkut Ignoriam ke RBDSA, lalu President, Advisor, Official Nongpoh Athletics Committee. We wish you all the best. But sometimes hari ini Pynthut itu pun ada dua game di London. But sometimes ada seni kawan Pynthut yang direksi agak katwe dari jong bukan lawan dengan Kristen Arjar Arbusan. Jingpynkut yang we wish all the best. Boleh mengaturkan bagi Pynthut untuk Yung Jingpynkut yang nanti buat pakai direksi yang golden jubilee Shillong.